ka jing shania palat ha ka jing start technology kalawan ra ya ka jing tu no ya ka mansim jang ki lai ngot kibreu hadin ba ka Google Map kalapan i ban nyai na ka we ki jing king ka bampat de ha ban shna bat ka ne ka kali ka ba ki ne ki lai ngot ki lesong kala kumpano sya ka jing jorong ka ba ar pusan phun ka ne ka jing jia kala jia ha Bareilly Uttar Pradesh ha ka ba ka ne ka jing king ka dai ka ba yai na jorong ka wa ram kangka Hakamit jong ka ar phulai tarik ki lai ngut kibriu ki bakan thup ya ar ngut sipara ki banawan na ka jing khawai jing ya tho ki le pendon kam na ka Google Map nak banta bandit phai no shaying hakaba ka Google Map ka lapan iyaki banyai na ka ne ka jing king ka bompat de bahaban chna badru ka palajot na ka daw jong ka jing sha rong no ha ka ha ka por bajur slam kani ka jing king ka dai ka jing king ka bajrong kumba lai pheumitar bat haka jaka ka bakut pat ka banjot bhaga ne ka jingking amdon kano ka jingyada ban light na kum kini ki jingja kham tam ha ka por man min ha ka step jong ka ar hu saw tarik kinong snong kilayo i ba ka kala saw ha ka ne ka wa bat hadin ba kila budin kilayo i bat lap ya ka ne ka kali ba don lai ngut kibriu ki bal khlat no ha po ka ne ka kali kini ki bal khlat no ki bla tip kerteng kum ukushal bat uwek ki badai sipara kiba na kasnong Farrukhabad kibalaya lanti lembat uparlok jongki na Khasibat yaw balatip kerteng kumu amin kane ka jingking kadai ka bala kadia siteng haune usnem hakapor bajur slap bat ka Google Map kamshim latip ya kane bat kalapan i ba kadai hi ka jingking ka balong ban pendon kam ka jingshna ya kane ka jingking kalasdang hanrai omdon kino kilat jingyada lane kino kicingker nak banta ban khangi kibriu hakaban pendon kam ya kane ka jingking